khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka seng Hynñiewtrep Youth Council South West Khasi Hills District Education Cell lyngba u samla Pynskhem Kharjahrin, Education Secretary, ka la pynpaw ïa ka jingkmen bad ai khublei ïa ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam u Conrad Sangma, kaba la pynbna ïa ka Sngap Syiem College ha kine ki khyndiat sngi kum ka Community College lyngba u Symbud Myntri ka sorkar jylla, u Bah Prestone Tynsong, kaba long ka jingkyrkhu na ka bynta ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Ka seng ka la pynpaw ruh ba kumba ka sorkar ka la dep ban pynbna, ka seng ka khmih lynti ba kan ym kular kai tang da ki ktien bad ki tynhung jingsawa, hynrei ba kin da pynmih paidbah da ka notification khnang ban pynskhem ïa ka jingkular kumba ki la dep ban kular lyngba kato ka sngi. Na ka liang jong ka HYC South West Khasi Hills District, ngi pynpaw ka jingsngewkmen kaba shikatdei eh bad ka jingai khublei ruh na ka bynta ka sorkar jylla jong ngi hapoh ka jingïalam jong u Conrad Sangma, kaba la pynbna ha kine ki sngi kiba la shu dep ïa ka Sngap Syiem College Mawkyrwat kum ka Community College, lane kata ka People's College, lyngba u Symbud Myntri jong ka sorkar jylla jong ngi, Bah Prestone Tynsong. Khyndiat haba ngi bishar ïa ka Sngap Syiem College, ka la dei hi shisha ban ïoh kum ka Community College. Namar ngi ïohi hi ba ka dei tang kane hi ka college hapoh ka Mawkyrwat bad hapoh jong ka district hi baroh kawei, kaba ai jingshakri na ka bynta ki samla pule kiba ju pass man la u snem ïa ka HSSC examination. Bad kane ka jingdon tang kawei ka college hapoh ka Mawkyrwat ka la wanrah ka jingeh shikatdei eh na ka bynta ki khynnah samla bad ki khynnah pule ka dong thaiñ hi baroh kawei bad hapoh ka district hi baroh kawei. Bad ka la ktah shikatdei eh ïa kata ka jinglong ka jingman lane ïa kata ka quality of education na ka bynta ki khynnah pule hapoh ka district. Bad kumjuh ruh ïa kata ka equality of education lane ïa kata ka jingïabit ïabiang lang ka pule ka puthi na ka bynta ki khynnah pule bad ki samla jong ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Shuh shuh ngi lah ban ïohi la ki jingkhmat, ngi lah ban lap hi ba bun na ki khynnah pule hapoh ka jylla jong ngi baroh kawei bad kumjuh hapoh South West Khasi Hills District jong ngi, ngi lah ban ong ba 70% na ki 100 ki wan na ka longïing kaba duk kaba suk, kaba kim lah ban kot bor lehse ban phai khmat sha kiwei ki college kiba kham bha, lah ban ong, na ka bynta ban bteng biang ïa ka jingpule ka jong ki. Te kaei kaba kham i ma ka long ba kane ka jingdon tang kawei ka college hapoh Mawkyrwat kan wanrah jingeh hi shikatdei ïa ki khynnah pule kiba duk kiba suk ban bteng ka jingpule ka jong ki. Bad kane ka jingeh kaba khanglad ïa ki, lehse kan ïalam sha ka lynti kaba bakla. Kum ka nuksa sha u drugs kaba u kynrei bha ha kine ki por mynta. Hynrei kane ka jingpynbna jong ka sorkar jylla ka jong ngi ka long ka jingkmen kaba khraw na ka bynta ka district hi jong ngi baroh kawei. Namar kito ki khynnah pule kiba wan na ka longïing longsem kaba duk kaba suk, lyngba kane ka jingpynbna jong ka sorkar, nga ngeit skhem kan long ka jingkmen na ka bynta jong ngi ruh ba kin nang lah ban nang bteng shuh shuh ïa ka jingpule ka jong ki, ïa ka jingthmu ka jong ki na ka bynta kawei sha ki kyrdan kiba kham shaneng shuh shuh. Shuh shuh kumba nga ong mynne ba bun na ki khynnah pule jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ki samla pule jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ki wan na ka longïing ka longsem kaba duk. Te kane ka long kawei na ka jingeh kaban khanglad na ka bynta ka jong ki ba kin bteng shakhmat ha ki kyrdan pule kiba kham shaneng ha ki lain bapher bapher. Te kane ka jingeh ka lah ban wanrah ïa ka jingïalam bakla ha ka jingim jong ki ha kiwei kiwei ki kam sniew. Kumba nga lah ban rap mynne ba kum ka nuksa ha kaba ïadei bad u drok, uba long ka thymmei jong ka jingsniew kaba ka jylla hi baroh kawei mynta ngi ïakhun shitom ban rap dkhong ïa une u kynja jingdih basniew ba long ka thymmei jong ka jingsniew baroh. Te kane ka jingpynbna jong ka sorkar jylla ka jong ngi lyngba u Symbud Myntri jong ngi Bah Prestone Tynsong ba kin sa pynbna ruh da ka notification. Te ngi ngeit skhem ruh ba kato ka jingkren lyngba u Symbud Myntri jong ka sorkar jylla jong ngi, kata i Bah Prestone Tynsong, ba shu kane ki sngi ba dang shu dep ïa ka Sngap Syiem College kum ka Community College lane kum kata ka People's College, kan long ka jingkmen kaba khraw bad kan pynkmen khamtam ïa ki samla pule jong ka dong ka thaiñ jong ngi bad ka district hi baroh kawei ba kin nang ïoh ïa ka lad, ba kin nang bteng shuh shuh ïa ka jingpule ka jong ki lane ka jingthmu jong ki ha kaba ïadei bad ka pule ka puthi sha ki kyrdan kiba kham shaneng. Namar kata kumba ngi ïohi lyngba ki media, lyngba ki sngi ba dang shu dep, ïa ka jingpynbna jong ka sorkar jylla ka jong ngi lyngba u Symbud Myntri jong ngi Bah Prestone Tynsong ba kin sa pynbna ruh da ka notification. Ngi ngeit skhem ruh ba kato ka jingkren bad ka jingkular lyngba jong kato ka sngi, lyngba ki press bad ki media bad lyngba ki tynhung jingsawa kan ym long re tang da ka ktien lane tang da kito ki tynhung jingsawa lane tang da kito ki press ki media. Namar kata kumba ngi ïohi lyngba ki media, lyngba ki sngi ba dang shu dep, ïa ka jingpynbna jong ka sorkar jylla ka jong ngi lyngba u Symbud Myntri jong ngi Bah Prestone Tynsong ba kin sa pynbna ruh da ka notification. Ngi ngeit skhem ruh ba kato ka jingkren bad ka jingkular lyngba jong kato ka sngi, lyngba ki press bad ki media bad lyngba ki tynhung jingsawa kan ym long re tang da ka ktien lane tang da kito ki tynhung jingsawa lane tang da kito ki press ki media lyngba jong kato ka por. Hynrei ngi kwah hi bad ngi ngeit skhem hi ba ka sorkar jylla jong ngi kan sa pynbna hi kham kloi lyngba ka notification kaban long ka jingskhem shuh shuh na bynta ka district jong ngi baroh kawei ba ngin ïoh ïa ka Community College lane ban ithuh noh ïa ka Sngap Syiem College kum ka People's College ne kata ka Community College kumba la dep pynbna da u Symbud Myntri jong ka sorkar jylla jong ngi lyngba jong kato ka sngi.